Khoble shibone phi baro ki perlo ki bape jukan ka video ka bamenta te katkum ka report ka bamenta ka sngi ka arfly tarik April arhajar arpho ki bril ka bla shakta habro ka wai ka prothai ki lakot shika arsan lak shipho hajar shispa nyop nyongot ki brang yo thamaya kan ka jingpang nyop la hajar sabspa nyop huwaingot ki bala khlat no na ka jing shakta jong kan ka jingpang shilak nyop arhajar arspa sap huwaingot Kibla koino na kanega jingpang nyau lak arab khanda hajar praspa nyau phlaingot katu katne kiri kibla syak ta jor ho nu covid-19 haba kibri kibayo ya kanega jingpang kila palat ya kasilak ngot kita kidai ka USA ka Spain ka Italy Germany France bat ka UK kini kidai kiri kibla syak ta jor ho nu covid-19 habangi phai pat katkum ka report ka ba menin kasngi kibri kibla syak ta hapo ka India kila kot shika khat khandai hajar khandai spa prap sangot te hangne nginya peja ka report ka badaimen ta kasni ka arfly tarik April arhajar arpho kanungut ke beri kebla syak ta hakan ka khlam ke badai na po ki jala ba pher bat kumjur ki dawla nong ki ba ha po ka India la thu ba ki beri ki bayo ya kan ka jingpang covid-19 na po ka Andhra Pradesh ki la poi shika praspa khnai psan ngot Andaman and Nicobar Island khat prangot Arunachal Pradesh iwai Assam Lai Psan ngot, Bihar Shispa Sapopra, Chandigarh Arpnyo, Chhattisgarh Lai Phanreu, Delhi Arhajar Aspa Sapopra ngot, Goa Nyongot, Gujarat Arhajar Sapspa Nyongot, Haryana Aspa Anrepoar, Himachal Pradesh Sapongot, Jammu and Kashmir Sapspa Nyo, Jharkhand Sap Khandai ngot, Karnataka Sapspa Sapholai ngot, Kerala Sapspa Lai Poprangot, Ladakh Prangot, Madhya Pradesh 6,000 ruspa knep sangot Maharashtra 1,000 ruspa sanpo arngot Manipur arngot Meghalaya khat arngot Mizoram iwai Nagaland iwai Pondicherry nyongot Odisha prapulai ngot Punjab aspa nyongot Rajasthan 6,000 praspa knep hongot Tamil Nadu 6,000 ruspa arpkhnai ngot Telangana knai spa anrep hongot Tripura arngot Uttarakhand Saphanrengot, Uttar Pradesh 6,000 san spa khandangot, West Bengal South spa san phanrengot, habangi khenlang ya kibri ke bayo yakan ka jingpang napo, kari India kilakot shika arphuwai hajar hinyo spa ngot, katkum ka report kabla update menta kasni, ki badang don hapdang ka jingsha sumar khan 2,000 henro spa prap khandangot, ki bakoi na kan ka jingpang 1,000 lai spa arpsan ngot, kibla klatno ruspa prapon rongot kidon katu katne kijala kibla palat ya ka 6,000 ngot haka jingsha ta jong uni covid-19 kita kidai ka Maharashtra Gujarat Delhi Rajasthan Tamil Nadu Madhya Pradesh Uttar Pradesh kini kidai kijala kibla syak ta jor ha uni covid-19 ki bahaba po kari India kidon pat katu katne ki state kibla koino 100% nakajing syakta jong uni coronavirus kata ka Goa Arunachal Pradesh Manipur kini kidai ki lightly kicela kibla koi 100% kat hadu ka report ka bamenta ka state ka badang light nakajing syakta jong uni coronavirus kata ka dai ka Sikkim ka bahap hapo ka North East India habangi phai pat syaka state jongi kata ka Meghalaya kibri ki bayo ya kan ka jingpang kidang sa kumju kata khat arngot iwai blak khlatno bat menta dang sa khat wai ngot kibreu kibrang don hapdeng ka jingsha sumar na uni khunyang jingpang te ngingai ban ngi kermen bakini baro khat wai ngot kin koi no tang haki khandiat sngi kani ka de ka report kabla update haka Ministry of Health and Family Welfare Government of India haka person steng haka arfly tarik April arhajar arpho te tangkini ki khobor khoble shibun